ka Jingpule nak si thi saki Hebrew ka le nong ka bakhat wei ka de khot ka baning kong hadu banyo ko para ka jinget ka long ka nong rem jang ki ya ki bala kermen banyo ka jing tikna ya ki ki ba omla banyo i namar da ka jinget ki riu handai ki le opdiang ya ka jing manjur jong blai da ka jinget ni su thu ba ya ka parthai la thau da ka khatien blai ba komta ya ka ka ba pau la thau na ki ki bong pau da ka jing nge u abel la trawa hau blai ya ka jing knya ka ba kham ba shibun ban ye ya ka jong ukan bada kata uli opdiang ya ka jing manjur bulong ubahok na ba blai hi ula yang sakhi dak ba pdiang ya ka jing ai jong u ula yam penban da ka jing nge jong u udang keren da ka jing nge lara noi u enok khanang ba enom yo i ya ka jing yam wanam shem la yo i shu yo u namar ba u blai ula shem yo u dia shwa ban ra no yo ya u la sakhi ya u kum u bala ban subha yo blai barklem ka jing nge jamla tali lei ban pan subha yo u namajar bawan sajan u blai udai ban nge bo blai udon bat bo ai bai nong nge kitu ki bawat yo u da ka jing nge unawa habala maham yo u do blai shapang ki jingjia ya ki ba empat la ban yo i ula syukur bat ula te ya ka yeng leng na ka banta ban palai em ya ka yeng ka sem jong u tidak kane ula penrem ya ka perthai porla kalalong unong yo peteng ya ka hok ka bawan da ka jing nge katien jong trai kasam si spa saupusan kan yero ka kerteng jume ko trai junom la junom ngan kerku ya me man la kasngi ngan yero ka kerteng jume junom la junom trai long bakrau bat yau badai ban yero sikat dei ya ka jing thau jong u amla ban theu ngan yero ka kerteng jume ko trai junom la junom pateng la pateng kin yero iki kam jume kin pen ba iki kam bakrau jume kin yalap ya ka buram bakrau ban ka jing phalang jume ban kin yeu tang iki kam phala jume ngan yero ka kerteng jume ko trai junom la junom baro jin thau jume kin ai ngo eme ko trai ban baro kirung wet jume kin ker khu yame kin ne tho shapang ka buram ka jing sin char jume ban kin pen banai ki kam bakrau jume ngan yero ka kerteng jume ko trai junom la junom ka Jingpule na gospel bakhot kat kum Markus kala nong bakandai kada khot ka baar hadu bakan lai hak ta poru jisu la khot lang badiu Petrus Jakob badiu Anis berlayala meki halor lu majrong makin yadon tak makihi balapan keladur yu kamat jengki mat kijan jengki kilatan shan kidali adu kata manom dan uno nong Saitjain ha kaperthei ubala man peli kata telapau haki wileja badu Moses perkilai keren badu Jisu Petrus long hau Jisu kono hikai kabah bangin sano hangni tungini thau lai teli king trem kawayami kawayo Moses bat kawayo Elijah marom syam latib ayu ban ong naba kilating hadu kata berlo ulaka sernyewe ki bat kawai kasur kalawan nau tau lo uni ulong kun ba id jonga tos ngabiu bat markom ta ba kilapit saudong kim syam layo isu yano bat ki lait tang yo Jisu kat ba kidang wan hiar nau lum labidong iki banom yathu hano ya kata ka ba kilayo i tat hadu bokun ubriu undam ipan na kajingyam gemta kilaban ya kata ketien tang haladehi Henry paramaki kia kali kajingmut ayu kane kajing mi pan na kajingyam te kila kali u balai start an ki ong bole jau dei ban wan shuwa pad ula juba ki wili jau dei ban wan shuwa ban pen bana biang ge ki baro te kumno pat la tho shapang ukhon ubriu
ba usha shutom shibun mat usha iben hendri ngai thu ye phi bo le ja ula wan mat ma ki bre kilale ye u kat ka ba ki mon thek kamala tho shaphang jong u ka gospel jong trai